habang ia kendo kum kikur jong kajing ngai ken. Amen. Pilaban kublai ti para marjan jofi ang sokemen man yu iya fi ani jaka ken. Amen. Yeroi try. Ngi priang sobharo hagani ka por ka bamenta ya pi ki nongpet ki badang chu hagani ka por dang shi sno bat ngi hagani ka jaka mangangai utrai udan ya ka ban kurku ya piro hagani ka singi ken. But hagani ka janmet ngakwa ban kren ya gani ka benta sabangan batai ke bamut ban kren ngakwa ban wanra shwa bat ngan sabatai ya ka ta ka phang ka bangabu ya ka jingkren hagani ka janmet ken. Pabun sin haka jingim jongi wepi we nangi haka ni ka jaka la na pidang ye pet haka ni ka por ni ju yai lang ba haka ni ka we ba kata ka day maginget bu try ula ban le ye ki ke baro ban ngi duai ro hau try bu try un le ya kata hari babun sin pat ngi shem ba ka jubab kam wan pat no try ngi duai ngi myo pat ya ka jubab kan orang pergi julong kumta, pergi duai, pergi miopat dekat jubab. Okay, mungkin nanti baru berdua yo jubab lon, mo. Pai telas nang rak kiti. Ngalah manong ye pergi hak ni kecakap apa pun, nabi pergi song, pat apa pun nabi pergi pet, pergi duai, pergi miot jubab. Bateng teng kan ni kawan rak ru yang ni hadu bangin detat ya bangin duai ru, naman giong bau belai umiot sengau. Bat ke kamdai bangit tuna hak jingnya. Ke Bible ka ong ke barok kalong ka bala yo tau bangen nginget hari belai pat ngim yo ke jubam but ka dei nama kata upara jong u Jesu haba ula kla ka bamot haba yo try bala tungru yo kumu apostle u tho ya ka ne ka Steve Jacob baruang ka jinget klam ka jingle long ka bayap ka ei kata ka jingle kata ka ka jingli ba crowd ka ei kata ka jingle ka jingle barabor kan mau kene diga benta pangakwa ban kren ka por ka jingle ka diga senjam jong ka jingslur senjam jong kai jong ka jingslur ngamtep hagni badan lang hagani ka por kan ngon na pilong baslur ngam kren ya pi ka jingslur ka bakin da do hal ngakwa ban kren ya pi ka jingslur ya ka banjam ya kataka ya ka haga jingem ka jompi naga bentai ya kaya babi pingat. Namar kalong ka basuk yang i bangin ong try nganget yame. Hari ka ba yang i bangin shim season jam daga jingslur hakata ka jinget. Haka ba kenjado ngadong ibi ngin kloy bet bangin shim ya ka senjam. Ngapet haba tenteng haba da iet yano. Lada don baro ba persyaru em not bet ban yang yale persyak ya kita baro namar ya une ya kai ka ba iet. Hari habang kapit pat hakaba kenja mensim ngiong tingiong ngait yame atrai kajingit kajome ka palat ya kajing sempang kajing im jonga hari habau trai upapat yang iban sem yang ke senjam kata de ka por kaba ngalaban of ngim ju sem ya ka bol move lane ka senjam jong kajing slor kenyam tau trai But ladang ngim nuot man sim ya ka senjam jong ka jing slur na ka benta jong trai ngala roban ong ya pinum la ban yo i ya ka burom ka jong trai ken mau haba ki breu ki wan ra ya ka jing plaem ki wan ra banong blay yang au la le ya ka taem ka dau blay ule ha ka jing im jong ki ka dau bo yo i ya ka jing im jong ki ba ki kloy ban sim ya ka senjam jong ka jing slur senjam jong ai jing slur. Keli de para marjan, pidai berslur. Ha, yang kum lo. Hot. Namar balai, bat pin sung lungo ba? Haka ba kinja do ayam pim dan kam ya ka jing slur namar balai. Baro akin pen slur ya pi. Hari haka ba kinja man sim em, ba pin slur em. Udai tang tau man sim ubakot ubakiran ya pi. Sim ya kata. Hari naki beriu berabor kinong wat ti senjam pimut banjam kin tanno. Pimut le beat ayu kane. Kata ka di KKM kaba penlong anong yapi kajingat bat kasenjam nyo kajing slur kadi hang ta kajing per upetras the Bible ka batay kaladon ka way ka sing ba kat ba kiding let na galing
Habau Jisu dang pelaj iti pai ba upai ki seti siliang ka Bible ka batai ba kawan kita ka eriong gerlang thari hang tha but hapdeng jong kata ki ba kita ki senran kilai sngau sap tieng kilai sngau ma ba ki yo I yang ka serngio ber kilai linear hon kat badang wan hajan kilai sutu badai utrai wang tolong seluruh dai manga Petros wang dai ame sya ngaban wan kini ki senran ki klamong ye Badai tango Petros marway pat na gini gisenran. Ubashem ya kasen jam jaga jing slur ke banun kong do ubreo uyat halor ka Jisu uyat ha Hare ubanun kong do ubreo. Ubalaka na kabreo bat ubreo udeu Petros. Bat kalam gano no ka jing deng hakamet. Kalam gano no ka tiar ba pandon kam uyat ka daw ka day. Ushem ya kasen jam jaga jing slur ha kata ka jing ngai. Kecingkeli yang apa dia piru kedai kata. Babon kalau enggak besok mana orang mengangat. Lara pikwa baka jingim jong pi kan don kecing pla neka impact shakiwe. Hapsdang shwa napi. Hapsdang shwa no? Napi. But kam tame hapsdang shwa nanga. Lara nga lane mapi pim kloy ban shem ya kesenjam jong jing slur pinum la Badio I ya ka kamba. Ngaken mau ikan ego ngai kwa ban itu ke ega ba jamat nga. Haus tam arajar kendai. Ngai ya tungko ya ka accident kade ho banai June. Ngadang sudah tiet ya ki baik ke badang henreu nyo banai ya to ko por. Dang step kumban reu beje. Ngai le jinglai badu henmen jong a. Ngai tungko ban kata ka van kawan na wrong side kata ka van namar ki ba shong hang tat kle ya buat. Hagapol men met klia di thara kia mi kila so samthia kia tenra bar hadin bagla dap tenra nganong ifi ngayo ya ka fracture nganong ifi ka syarkat ka jonga nganang ta ngakam la ban yeng ngana kata ka jaka ngah banganong ifi kadai ka sen ka menang kong ru ban yo ban thia po 108 ngaken mau sa kidon kita ki mo kita ki por nga khot yai pastor ki one mestap kewan haba kilewan kum tam tang akan mau don stay way uba shong lang bat nga uba senran yang bangadon shong pawan juri ulem ni wang babri wai ni kan temo bodo ngadai pastor ma isi milin khat badu nga babri wai ni kan tai ukran yang ta tip bakas sutuk khasi ni kam sutuk khasi harai dak step ukampet yang uang wan pet yang apa ngapang harai udan ubun kam la ka jong hi ka banta bat ngamba ngala shong ngasutuk pengaya yang ta ngelawan po hospital bat ngadon kawai ni ke hospital po Shillong kamdan Zakatia ki lambe yang direct siapa ICU ki pentia boro ki bios ngo ba ngala accident ki pakang la stom jur ma tia ICU fitep ngasutu hak ta kasngi lara pi klampang jur pi tia ICUM is a wrong place namar pin ki le shabar hiru kim sha namar hang to ki treat defi ko ma tia po ICU Bar subyang tang sitang sing hedin kata layo jintia anho. But kadai kesin kau nengkong hak jingim jonga banga tia hospital ro tang simiet. Bar hang ta banga tia hang ta. Adap lelut kita si kum la shai la ong bay dong kaman haban sna hari ngam kwa bangan sya sna ngamino. Ngawan hayeng. Ngatia pang. Namar kaduri ke biang lot ke fracture kadai syapo. But ka Barhak kata kapor nganong fika banganan hayeng ya ka baik la pha ban pha sna kalawan hayeng haden da sna ka kham kloy ban sna ya ka baik ban sna yu brio ka baik haden lai singi kala poi biang sayeng tip top kum bangalong ubrio to pat khena jitia ubrio da don ngaken mau kala dap kum sita yo ngala tha chi sha banga duai banga klio blay banong ablay kum no tanga accident habang ngala duai kum no ngayo accident Syabangan mini yang kumno ngalan tuai kumno ngakeli pun bayu play. Haba hilanget danon gigi berjabat PM pistang man keli kai kadau pistang ban yet ngadwai. Baka ken mau try jawab yang awong kumno yang kemek linya ta baik. Kata kasingi kadai kasingi sejan. Oke, hanya ta baik. Fitep ngam ha ta por rada ngakir beli sabar ngashim nganong fitau do ding wang hap senran ban ya. Ngahap on paring ke kejat lejong. But bangan ke bangan ya bangan let non man syong pa baik la dei ke ke bakrau e hana ka don me ka ser ka on kelet mga kana nga krek nga ke ka ke krek ime yang ai on me mun let chno me
ngam mulai jeli semolai. Na jing tiap pang memurki direct semolai memulai. Ngam mulai. Melai kum dong ngan lek ngam nut ban ong bekai berkata kaman sim ko ong kadon kapor nganong ya pi. Kai ka bau try ong pim nut ban ong you ro damat kinun dan banuna ban sung thoro. Ngake ngakan mau ngali skill ka kieu ban ngam long ban penang ni ka kejat na makapang ka diga serkat ka bakalat. Ngahap hi ban penang. Ban syong. Para bangala syong kata ka baik nganong ya pi ngayat. Bahkan tak opor ngipat don ni ka footpath aja ngieng. Kadang dia bikin surok kendo. Kayak tang syakmat. Nama dia benai Jun. Nak selam. Kasket ke baik. Badak kata kejuk ke kejat ke Bangladesh. Yo ke accident. Ngabu angta. Bad pitep kadon kum betep ke katak kapa ngofi ngayo i ke keluar. Ya ki keluar kata opor. Ime idan hang te apa bangamlang pai sedien. Ilang melayo iya milah na dien. Bat nganong ye fi ngap bet yat bet sakmat ngam sutho. Hari hadu bang da poya polo ngam te belai ngai hier hari ngai hier bat kam don jing pangsho. Amen. Bat ngasutho kada belai. Kade bang shem ya ka senjam. Berkata ka senjam da pet nakmat ki breu kalong ba ibet. Hakmat u belai kade ka kamba. Amen. Kata nga shu ai vi kidat kidon bon ba. Hapiru fila bandon. Ada teng bengi ngim sutu ya kata kamba kamdan ke lara ngila bandon ke jinget hari ke jinget ke bepelong ngi ben syong sahajo. Kumbo tu breu ubalapang bathia hakabaranda batesdaken. Pindayo i ulapang ke Bible ke ong na ke gospel jong Yohanes kelnong ke besan. Uthia sa hakajo hi ke jeka nganong ye pi uni ubreu nganong ye pi ubathia hang ne pa baranda Bethesda nganong ye pi usyong sa lai po prasnam hajo unget ba kita ki angel kisawan man pan ki ka om badwang unget ba ladon mono ba jam nang kongdo ne ba kenti nang kongdo akata ka om unyo kia unget ya kata hare usyong sa hajo lai po prasnam badu ai ka da ba om mono ba yarap ya u bayarap ya u manlet syakta namar u yakran of jisu hang tu pin syam ba wo ya tho ya kata kay kada udan ke jingat balai pat ka kamba ka manjia namar umdan ke senjam jok jing shlor ya ka ba u unshem dai namar kata usakot sa hagaju ke jingpang lai po prasnam babon nangir ngingat hau blai harangi sakot sa haju kada balai ngimdan ya ka senjam jong jing slur ya kaman shem. Bar uniu breu ba uyo iu try kata dia kata try wong iu. Dan ni menong ra nang ni wong em Jisu wong me kwa ban kia uya tok khana mani ke Jisu wong. Ra ya ka jing tia bat ya. Bar pitep ura ya ka jing tia bat uya. Nomor 4 ju shem ya kata ka senjam jong jing slur. U Jisu wong shem me le senjam la ya kia klet. Kadon ke kamba bakam jia hangi. Kadau kadai ba ublay umday ba umla. Kadau ba day mangingim shem ya kasanjam. Kadai kay ka jinglong kristan nganong ya piem. Kamday ka jinglong kristan hem basu sotanat man shu ya dan haga kanhon. Hara ka jinglong kristan ka jing shisha kadai em. Ka kanhon ka bakloy ya ka ban shem ya kasanjam jong jing slur. Amen. Di kristan kim yan kum ba yan lang bat ka pertai. Hara ki yan kum ki breu ki ba slur haga ni ka pertai. Dia tak tin ke jong try kong tolong slur tolong klan. Ini Petrus kawai ke brio. Kata pin syam naga gospel jong Lukas. Kelnong ke peperan khot basau pau ter. Bat hang ni kani ke brio nganong ye pi ke balapang lakat arsnam. Kani ke brio ke bapang mi snam nganong ye pi. Kani ke brio ke la pelut bon ye ki jing don ki jing em ke jongka. Kalau pelut kanong ye pi ka pisah ka pilain ka jongka ba kan yo ya ka jing pen kia ba kaniru ka di jing pang ha ki por kanong ye pi kalau nga bang nyar bala ban pen kia nyar bala ban pen kia kani di ka problem pa ki ken thai ki ya lang ba bon ho kani di ka problem kanong ye pi ben fin lap hani don argot ki ken thai yang ni kan ko khnar ba pang khal arsnem ka kadana ka thmir jong ka jing yam ka kon jong Jairus dan ta bakani ka brio karas nem ka papang
Bakal ni ke problem jong ki kentai nganong ye pi hang ni bala banong fi ke yo kan ni ke jingpang bleeding ke jong ka bakam sange kan ni ke jingpang kala persang gi dawai gi dashin ngamtip dari ka por mentala test rai long badan sis dan fibroid ngamtip la batai gi jingpang hang ta ada mar jong kata kan ni ke sarai kala banlong bakal ni ke bleeding jong ka kam sange kala arsenam hagi tiki por la pipuli na testament barem pincham la betekas ka batay la daga kentay brio ka yom ni jingpang man baka namar baka longkum ni ka sabam khot ka bamot ka em kalarsnem ka jingem ka bam khot ka sakot hajo ka jingem ka bam poi shonuru sakot hangta la lot e ka pisa ka pilan ka jing sumar bar kala sha shitambon ke kala sha Hanrei kam yo jing pen kya. But tin jong try kong hane. Haga gospel Matthias pat pinda puli. Hal nong ba kendai dekat bakat prater pin shem baka ke kran haladihi. Kami kran bar kiwai ke kran haladihi bar kong. Larang ayo ban kta ya kajan. Kajong Jisu ngan yo kya. Ngadong yepi kran kapor mangiang mangaban maping anofi ngim ya kran bar kibriu ngi ya kran dalade ladehi kanor pije kran lejong kibam kran lejong kamon ngabget hiro bandan barong ya kran bar kani kibriu ka kran ya lade nganofi wanum kwa bar kibriu kin penslur ya pi penslur lade Bat kani ke beri ke penslur ya lade ke orang ladang ayo ban ketaya ke jan jong Jisu kalan snem ngala syabut ke hari la daman tang ayo ban ketaya ke jan jong ngani okiano kau ngak tang te ke jan bang ngani okta ngani okia hari kanum la ban okia hakata ke cintia pang jong ka kanum la ban okia hakata ke jaka baka ke don kahaban leit chau Jisu namaru Jisu hang ne udai su ya lang ba bat kadon nyare nganong ye pindi yo I apa ke Bible ba kibreu ki leit chau Jisu hane barabor Jisu u leit cha kibreu bat kani gade ka wei na kata ka bentang nganong ye ba kani ka breu kahaban leit chau Jisu namaru Jisu u kam ong ban wan haka Barfitep, ki breu ki baslur kim ap hado bau try undawan ki ong ba ngingin let sa utray ngingin yeng na kaban tao try ngingin yeng pim ap nganong ya pi ya ka jing ong na ki breu hara pi kongo ya ka ba ka tin ka jong blay ka ong ba ka tin ka jong try ka ong hang ne kani ka breu ka ong lakran halade bobon sin pitep ngi don ya ka jingan ngim don ya ka sin jam jong ka jing slur Day na makata kacingit ka jong iyam kasulong lenoy. Day ka tao kaktin jong try ka ong waduk soy rungat da. Hari kacingit per ka day haba ukso rungat uwan man persoy. Bat bandrung hapi. Ngi pat haba ngingat ya ublay ngim kloy ban yaj ban ublay bat ban yeng na kabanta jong ublay. Ngi ong ang teng try ukot yang haba ukot pipile ayo. Pishim na ya ka senjam jong ka jing slur bat pite man ka por ba pishem ya ka senjam jong ka jing slur ka banung kong do ka step ka de ka step ka ba edo ya ka ba pishem na mar kata ka step ka de marway ba pishem ne kata ka senjam ka de marway ba pishem onom da mano ba yang bat pi hare da pi kloy ban shem ya ki senjam anong ya pi pin sa yo ipat ba ka buram ka jong blay ka sedang ban pau ka buram ka jong blay ka sedang ban yo ban pau Kani ka breu hang ni ka ong ladang ayo ban ketaya ka jan jong Jisu ladang ngigi perkhat ka no fikalong ka basuk ba ban sulai su ketaya kia no kam sok kom ta ka banung kong hapsu to kani ka breu dei mano kani ka breu ka dei wa pang misnam kalasnem ka tradition ne ka hukum ne ka anyang ta ka por ka ong bakalong bamkot mot ka hap ban penkerpang yalade Kisri jong ka jing penkerpang ka jong ka kadai. Kamlong ban kta yano. Ya ka ai ka ba ka ksong ka jing tia ba ka tia ki ki jan ba ka pong ka bam ka ki pliang baro ki kelalong mam khotlut. But ya kum kita ki brio lada kamino na kata ka jaka bala bo ya ka bakan mi sa bahar ka imlang ka salang ka don ka bor balan tamau sundan.
Namar balay kawan ra ya ke jing jabo siya kay lang salang. Kata kan ini kabri om tang kata kadar senam lami senam nganong ya pi. Ngangai kelasa stag siang bersenam. Dan borshu agamat jongka. Kadar senam tapi. Ngau pi kam dan borshu. Nakabanta jongi kalong ka basuk ano pila rapi pikiam banyak buat kesuk ano pila rapi pangka kejat. Tang mapin kam san kam ka de ba tam ya pi. Dala pila juyo ya ka jing pang kejat na ken clear ai pila ju ken clear nganong pi. Perkat no pi tang mapin jam banlet sabar kat no pi sung jangai. Man kasi por pidang biang pisau kan dia hajan hari haka por pi pang pi tep wat kata ka lai mitar kalong kong ke lai kilometer. Snow bam paisyo. Kani ka condition jong ni ka bro. Kalau keranda dah kejingat, kalau ada ngalet ben kita ya kejan jongung an yok ya. Hari kita kejan dengan teman hak nano hi babon nanga ban napiru babon set pipi dwai ha oblay apat lano pensem ya kesenjam jong kejing selur. Namar pim day beslur. Oblay wang am yo I ba piduna jingat ngai I pi don na kejingat hari am yo I ya kejing selur kejong pi. Bad ya kata kejing senjam ke babi jem. Lana pi pet hak anong ka bantang anong pi apa ka Bible lana pi pet hak Hebrew ki sakri ki jong blay ki dei be ki Hebrew kanong pi ki ba shem ya kata ka senjam anong pi ka ba kata ka senjam ha por ba ki shem am ki dei tang namar ba ki slur namar ba yo ki slur ken bar ngano fi ki kloy ban shem ya ka ris ngalengo ba ki Hebrew hak kenja do ki kloy ban shem ya ka ris na ka banta ke baro wala na kim arta tienda yo wala na ki yap bro ki kloy ban ris ya kata pa yung nong le business pidam la ban le ka business la pim not ban shem ris la pim not ban shem ya ka ris pim dei nong le business ki nong le business barabor ki tibha ki long ki ris ba kin invest silak kim tip nyo nem yo handa king ki respect baraba ki res nganong yepi pikio ibet ka don bet ka success santa but hang ne ka tin jong play ka ong bet ka ni ka brio ka haban res la ka jong ka jingem handa ka haban shem ya ka senjam da ba ka ta ka senjam la pi perkat nganong yepi ka ba kenja do kam dei ka besok bapun ngam tip Balai try bo ya kani ka janmir mangani man kran ya kani ka tam ngasngo donya no re ya no bo try ukran ya pi ko kon shem ya ka senjam jong ka jing slur namar pi ngo ba sakot hajo ka daw jong ka jing sakot ka dei ba pi pim not ban shem ya ka senjam pi ngo la nga shem ya ka dei ka senjam kan dia kunta kan long kunta harau try wa ko kon ngadei utau blay uba it ya kita ki bashem ya ka senjam da ka jing slur amen namar bonsin nganong yebi ngi etan ban shem ya ka senjam da ka jing slur namar baleng ngi perkat kay melang ka salang kanong ayu ki bahayeng kanong ayu ki breu kanong ayu bat ngi sakut no tang hai banget harangim dai ki breu pat ki ba shem ya ka senjam jong ka jing slur na ka banta ka ta ka jing ngai kene ka brio ka langai la da ngakta ban menta ka shong pat ka shem ya ka senjam bakan let ban kta ba bon na pi tuai u blai u pedi re pim nuot ban shem ya ka senjam namar ba bon nangi tieng ya ka result yo ngi ka khamlong kumbangi ang not. Pait ba? Haki tigi lockdown. Hey balapan banana ka sorkar. Bagi kena puli kin pass bed. Ki kena puli ki kemen ba? Bakin pass bed. Handre. Kiru ki sutu. Lara shu pass bed kum tu don jing mot haka jing empat. Lara fishu yo ba ya ka degree. Klem da tip ya ka kam don jing mot ro ya ka jing em. Handre lara pile da ka exam. Ka exam barabot ka on ra arteli. Kata ka ba, pi pass, lani pi fail. Kamu kadang bi ka result. Kasenjam jang jing slur kanon rabet, ya ka result. Bar kada pi shem na ka benta ka jo utrai. Nga tip bet, utrai uang. Tau ba ap kerman hanga, kim jule rain bukho ken. Haka sam arpusan dekat balai. Kaktiin ka jong balai ka keren. Kau kita ki ba ap kerman hanga. Tengini pulih hanga ni ka por. Sam arpusan dekat balai.
Kong kumni ketien jong try. Si syam da mono uba ap kerman ame. Uban yole ran. Kita kiban yole ran. Kiba syat kala kalam daw. Ketien jong try. Kada keren syai. Kita kiba ap kerman jong try. Kini mi yole ran. Ada mano ba yo jing le ran. Teng ki syat kala yo try kalam daw kan. Kalam daw ko mamon. Ki ien o yo try. Utry kalam dale ai ruem. Ki ino ya utrai. Dan babon ba ki brew ki perkhat nginya dagan ni gajing start. Nginya dagan ni gajing start. Ba nginya bah. Si sen don tau brew. Uit pelat dia kata kasamla. Kasamla kaba ulah duai manong trai nga. Ka brew ha gajing em. Uya kedua kata kasamla. Pakani kasamla ka deipat ka bamnget. Mau dei banget. Kasamla ka dei ka bamnget. Henry, uting ya ka hado kata-kata yang ba umnut ban ai gospel ro yo ka ai gospel yo ka ni ka ino. Yo ka ino ka ni. Namaro ba di try wa lama try sampai kelar. Jua ai gospel jua wero. Cik syukuri. Uya yaj bat ka. Da ka ba kenja do ba yu perkat ba ka jinga dai kan ba. Ba wang suki ngan sa ai ka gospel. Hana ka poi ka por. Hadu bo da ya bakla bat ka. Haba ula ya bakla bat ka. Sutu do ka mesim jong sing penram. Hada usu benur ban ino ya karo ban ino rum so mlong re kamta. Ban kran ya ka jing sisara ki dor kaman kalaba murum no di banong par kilaya be kumtahi. Hadu ba ka poi ka por bakane ka samlahi. Ka ino ya kayon ada way kalatat yang kata relationship jongka. Pada uyam, ule klebit, uyam bet. Hado bawang am trasyo bersakri oblay. Dan gue kapor par kimi kipa kila kulmar lipat dua ya tewi pastor, bete pastor dan dua yu putra penipa ong. Kan yu ni. Bau tahu pastor kan ong. Beli mesusi kene kene. Kam dai kene kadau jong mehi, pakai. Uyaman susu. Baru pai ke kimi kepasa baru keren. Baru orang. Kayak kerja. Sedang beniat ho. Baru tahu pastor orang. Memut bantai mame yang lede. Me perkat lang ba ngakam ai ke gospel ya ka ngam ai wood ya ka wood bakanum ka am. Par ka ke mentama me don. Kadao ko de ke jing ting put jong me. Ba me klam nuot ban shem ya ka senjam jong ka jing slur. Ngaong epi kani ke berjabat gitu. Ngiting haka relationship. Haka cingdai para beliau. But I would dia ke gospel namari balai. Yo ka pendekot dia ke cingdai ke jongi. Ngiting no macam ya ke sejam jangan cing seluruh. Ngidang ting tu orang ngadang ting i mei ngadang ting i pa. Buram i pa badi mei ka Bible kam ong sap ting i mei pa. Kau ngom no? Buram ya imei bani ipata kabur haba onga buram dei namar katangan sa kriyo blay namar banga buram ya kiken. Amen. Hari kamot bangin nganong may nganay leje sanction namar banga saptieng ya pi sa kriyo blay ngasi ong pi ngasi lengo ba ka jala jongi haba kikon kilay sa kriyo blay ngala cukran ya kata kikon haba kilay sa kriyo blay kikme kikpa kiwitman Balai ke kiwet, kim lei bakilai sakri ya ka perthai, kim dei bakilai shat song shit, bat ka perthai, haba ki shat baru try, tungin ai king ni kersan ya ki, hari balai namar balai, ngidon haka imlang ka salang, bat kani ka imlang ka salang em ka bu, la ka jong ka burom, bat kata ka di ka burom ka bakenja do ka basa jot no hi, ka burom ka bakan jayu. Kabakan jadok nganong ya pi, kaban sajat nohi. Hari ngingin kambu rompat ya kan kaburom kabakan jadok. Ban ya kata kaburom ka jong play, barkan ni kan kang yang i bangin shem ya ka senjam jong jing slur. Bat ngaong ro mene par pasdang ofi ka senjam jong jing slur, kam sedang na kiwe ki hap sedang bet nala dehi. Bat kaktin ka jong play kong. Barkan ni ka breu ro, ngan pai biahan ni ka por. Ba, kalong deh, orang ayo ban ketak.
mentah kahap syemi ka senjam. Kahaban mi na kata ka jing tia baka ju tia. Kahaban mi na kata ka kamera baka baka ju don kan. Kahaban lai siya kata ka linti singkin kan. Hey baka don ka jing ma yo shalen tamau namar ka jing pang jangka. Yo kata ka snam ka bot lem bat ka baka ka let kan. Namar ka ka papang mi snam. Yo ka bot lang kan. Kata ka jing bet snam bat ka kibreu kinong kamno. Hanrei kasutho la ka tia angta. Kanum yo jing pen kia. Wat la ka la granda. Hala dia la ngayo man kata. Babon nang ngi duai man nginget ngi sakut sa hai tai jo ngimnot man shem ya ka senjam jong ka jing shilur. U Abraham ga Bible ga batay habau blay u kot yo wang eno nga stulat bangan bini pe jangan ni kapor naga kitab Genesis kanong ga bakadar habau blay u kot yo Abraham u try long ha Abraham to kill it non mami hi nalaka ribat nalaki kur bat naka yeng u kapajong me u payo belong nomor way Ino yaki tichaka baki kidon. Me to kilit no mame. Nakari. Hey mame me don. Ka Bible ka batay ba Abraham. Hakang ni ka por la don kumba. Nyo pusan senam. Lala buri mun perkat ka pension ka jongo wangan syong ka ni ka riur ngan kamba. Ngan kamsuk. Hakata ka ri Mesopotamia bo Stefan uyalap baru Ukraina kata ka kam apostol bo ang Abraham wan nakata ka ri Mesopotamia ban ngitibro haka civilization na hipule ka Mesopotamia ka ladai ka way na ka civilization ka balapau ka balabianglon ladai man perkat ya ka pension ka jango bo unsyang haru try wang inoy kata ka ri ka mesyong aram ta ino yala kikur Hagani ka jaka na makikur kinum laban laiban me. Bat kum joro ino ika ying ukpajong me. Kabamot menuman paisyo si sin mamelami nang ni na ying. Si sin mamelami nang ni menuman paisyo siya kani ka jaka. Walu balay upaya uya kata. Nga perkala da Abraham umkloy man iya da. Kan jiayu thoray. Ada Abraham umkloy ya ka ba unshimi ka senjam jang jing slur. But Allah ban klise ngan lai. Dan niya ka jubab. Ngano fi shay lai tip na mar ka Bible ka ong ni. Utray ong yu. Sakata ka ri ya ka bangan pen i hame. Opat batay hey men poy. Wangan sa pen i hame. Hara i shwa. Men hado men pat i. Men pat yo i ya ka ta ka ri. Bon nangingiran ha pedeng nong ipi namar balay ngimpat yo i he yala de kadaw ka day ba ngimpat i ya kata ka iba don hadin jong i ngidang sakot ajo ngimpat sem ya ka senjam jong ka jing slur ka jinget klem ka jingle ka jingmot jong ka senjam jong ka jing slur api ong babon ki banget ofi ban chuduai ha kata ka kamera ka de ka basuk ba Hari ban mi na kata kamera ban shem ya ka senjam ka jing slur ban sakri yo blay kataw try kwa para ngiyat kom ta try ong napi ngan pan mi ya ka jat ban riyo ka tamai amen napi ngan pan mi ya ka long ying ka tamai napi ngan pan mi ke ka tamai Fiu Abraham ha ka ni ka jaka nganong ipi udan ha ka ta ka tmir nganong umdai sho ha ka kerta nganong ipi ka ba udai ban lait jing lait haru try khot ya u Ngino, fite babon nangi, ngi sakot nomar ngim kloy ban ie, man shem ya ka senjam jong ka jingat, senjam jong ka jing slur ken, bangin slur banong try, ngan slur bangan shem ya ka de, ngan empet kei baki briu kin ong yang ha, fite habau try khot em, ken mau bet pindai briu em, basha long ban keno de ki briu, ka senjam ka ba pi shem, ka de ka ba bit tamya. Kadon ka por ha ka jing embo try khot nganong ye fi ngakan mau ye ka ta husne mar san don tai pastor ngalai chi ka yeng ka jong i bi khot kerpang yang ha i khot yang ha bangan wan bangan rung no bat ka ta ka jing sakri ka jong i ngaong pastor em na mga suthu ka jing khot ka di da ka wei pastor
Nganumla pastor ya kata. Fitip yang menengah. Pin sababi nama pin yang kena samla pin pat sutu pin sababi. Nga aingo iyo try bahadu mentang ngampat jubabi. Bangasiem ya kesenjam naga benta jong try. Amen. Wat lada kisakri ki jong belai ki ong kum ta ngam penremru ya in ma i yo ide I correct haka jaka ka ba I don haka ta kapor. Naman ngangam don ni eru em haka ta kapor. Harai ngala no hadu mentang ngaklam sim laba bi naman kani ka senjam jong jing slur klam sim dala di kai ka bu try peni bad haban sim. Amen. Thank you bro ki kim su to thank you bro jong belai. Lei lei na kim su to jikli dai pi su to na em yo belai. Bad ada belai ong ye pi. Pilih na em ya kata. Pilih na em ya kata. Namaru belai Ukraine ya pi, baru kami na pi, bapinshem ya ka senjam jonga jing slur. Bat babon nangi kata ka bayatam. Haka jela jongi ka jela ka banget. Ka jela Kristan. Hada ka jingkeli ka dai nginot na em man slur. Man shem ya ka senjam. Ya ka ai ka bau belai Ukraine yangi. Ne ka ai baka ketin ka jong belai ka keren. Ne ngi sunget ngin syong sa hajo. Nyong nginget ngi syong sa hajo. Ngim simpat ya ka senjam. Ya ka senjam. Bat pikin mau ba belai haba belai upa PM pa PM na ka ai ka ba pipi Petro. Ka Bible ka batai bo Moses. Upet nagari Egypt. Namar they wanted Uday ubreo, bakia wat, bakia tuat. Uday Moses. Bible ke batai syai. Upet, namar udak sudah penyiap yu Egypt. Bahla po Egypt, lala penyiap yu Egypt. Kasaja ka de ke jing yap. Upet, banlait yala ka jong ke jingem na Egypt. Sao po snem ula ri ila de. Hakata ka ri klau median gen. Ula ri ila de. Hari apa ya syam ya utrai wang. Moses kelet sa Egypt. Upet na Egypt. Ublay uyalam ya sa Egypt. Kata kadai ka benta ka ba ublay haba Ukraine yangi. Barka syong pa na Moses dep wa bengalay betul lai pun gadaw. Ublay sengap wang kelet. Badu penelong sendon ke uyoy ke lok si pora kam dei ke bangai nganong ini ke median ngene. Kam tip ke bang jingot share. Baka Bible ka ong bo Moses adi ban ya pa kata kami ke si pora ka shem bat ka ot share ki khon rang jong. Moses badu wong me dei ulok babit snam yang a. Fitu blay open kelas non ke ying jong Moses bagi non ke jingetnya. Ke si pora ka khandon lang badu Moses badu blay ukuran. Haru blay wang namar me Moses melapan kongo mesim ke senjam dok jing slur ngan penem wat ya lok bat ki khon jong me. Amen. Habang ngi sim ke senjam dok jing slur pin sngo plah hado kata em bau try open kelas ndon ya ki bapidon saudong sakut jong pi lagi dei ki bayeng ki bahasem ki parlok ki para jorne ke jing try ke jing ta utrai open kelalor wang namar ngayo I ba me mesim ke senjam dok jing slur ne pa sim ke senjam dok jing slur. Ketin jong try ka ong hang ni. Bakani ka brero hakani ka sui. Kalawang bakaban mi na ka kamera. Kami na ka kamera jong kaban lait bani shem yutra perkan bi ka brero bapang mi islam khalas nem kumno try ka ya. Kam dai ka basok ya ka bakan ya surok. Ka khalam yo I try nanong ya pi. Wadi ka singing ka try na bakadon be ka kamera ka jong ka. Perkat pi banyat kam dai ka basok ya ka. Try don par bakayat ka lumbob sa diang sa mon kita baro ki kelalong bam kod maki bat ngadong ya pila da kiatip try ya ka kala penyap no hakata ka jaka namar jong kani ka brio ngi kelalong bam kod kayat par ka Bible ka ong bon marbo Jesu uyat lang ba nagata ka jaka ken bau kirki ban let sa ka yeng jong Jairus pi pe ka Lukas kalnong ka ba pras au pauter ukerki ya ka ban lait ki bat ha ka yeng jong Jairus kani ka kenaro ka pangjur kam dai ka jing pang ka mala bat pida pulin ko sa sias kun ki ong bai tang men wan bu ti dai ka kon namar kila pdiang lupa ya ka jing yap ka pangjur kilong ka long ka bekerki ka no bi ban lait baru berpai baru babon namaru Jairus unong yalam jong synagogue te bi wan ne Uni ubreu tong nong yalam nong san sha tong sanagok. Keu Jesu le tang ini le lang pai ba baro ba bon baru Jesu. Balait
Bat kadai ka beriu hapedeng jong jingkir ke jong baro ka kadai ka basuki tam hari kadai ka beriu ko angan kata yo. Ngan kata yo. Ngan kata ya ka jan jong. Dai nama kata. Ano ngam tep kanu kam kahaban kam hanoi kam dai ka basuk kita ki jing kam baka kam kan mau utrai kam khot yang i ka lenti ka basuk. Kata kam dai ka jing khot. Ka lenti ngano fi ka dai ka bakem da ka Bible ong lupa. Ka lenti jong trai ka dai ka bakem ba biya bidian marway yang ta. Biya banian marway. Pimla banian arngot ru hak ta hajo. Biya banian marway baru trai. Dia kata Bible ko piah banya jingkan marway ya kamat jong play. But kanigam day galenti ka bas suk ya kangan ong ya pi. Hari na marba gala shemi ka senjam jo ka jing slur. No turning back man jo ka jing pai dien nga haban pai bet sakmat man let man kata yo. Ngam tep kat no ka haban yat ka Bible kalam patay lut ya kata ka Bible ka ong ada thot lut kanum dan ka kitab hapo hangani ka slak do gen yo ane supen kot kum ta wang Anum nyam jakal da yitulun. Kakam batay di tira do kata hari lada pisu medoro kalenti jong kakam daisu ka basok. Ya ka ba baka bakanyat. Kayat. Hado kayo ya kaban kata. Bar ngaget kakam kata kum kabriu ka bayeng. Kahaban kata kum kabriu ka badam. Namar ka ongan kata irim yang jan idi jan iba syumi na po kata kita ki hapo ki ju sidon kata ka bakup na kita ki jan nganong ifi long tekum kita ki shawl jong ki kentai la ki dhara kita ki sai ki bami ki de ki tu ki sai ka haban sudam na ngai ro ki don ki bawat ki ong ba kani ka breu kam dei ba ka suyat ka haban su par sau ku jat ban kam kloi ban ye ki ar ku jat namar kala tolot ngam tep kia kata maka Bible kelam batai detail hado kata lagi ki commentary babon ki ong kum ta ba ki ka ban ya sau kejat wot maka dia wan kata long tek kum ti klung badang par ngano fi ya kam suki da par te wut na thorai ke ni kala sedang ban par biang but what kala yo ban kata but marsen kata Bible ka ong ka yo kia wow balai ke yo kia dei tang namar bakangai Namar kasyem ya ka senjam jong ka jing silur. Senjam jong kai? Jong ka jing silur. Ban om dang bakala yok ya mantakala buris don ya lade. Kam ko aban ya. Syam badu trai. Kam ko aban penito ila de mano badai maka. Ko aban penito. Kakwa ang layok ya labiang. Pabon nangingis ngotan kata. Ngakwa ya utrai. Orang layok utrai kalabiang. Nga ban mapi tarai ngila biang hanre utrai biang ha kata utrai hun tangba ulayo banle kamba ha ka jingem jong pi hanre utrai wong yang ini ka bentay nga ba dia pi wong ngakwa banle ki kamba pat napi shaki way amen ngi hun no tang bangila yo ya ka kamba Handu try wang ngam hun tang bangalale kamba api ngakwa banle kamba lang bajong pi sekiway. Dai na markata la dau try la hun no tang ba ulale kamba kani gabriel la yokya uji sunum wat ya kani gabriel. Handu ka Bible ka ong bu Jisu da sangai wang dan bakta yang ata. Kibriu las dang ban kren hang tu semran sia kileong bano bakta em kan ningut kibriu kidon kom tam ta. Try sngap na mar utip kan mau bet. Utrai sngap ya ka kubor jong ki wei ki bakran pang jong aba jong pi namar utrai uitu yang aba dia pi amen ki briu ki la ban kran sniu yang aba dia pi handa utrai utip kamba yang aba dia pi amen dai kata para briu ki don kam karakter certificate da ki para briu hari akmat jong blai u shem ya ka uangan ai manga ka karakter certificate kilong ki bakot ke namar nga ngalapan kot ya ki Dei tak tak cuma pau kong dei ma sa panito yang ia ukpaken. Tak tak cuma pau ka kron syah ya kata kadai belai dei ma un ai yang ia kata certificate pangilong ki bakot kan. Pakai ni ka beriu kala buri lah dia namar balai kam kwa mano bantep. Hana ka Bible ka batai. Baka keren. Try wong dan baktai nga. Hado bakam laso baka ngahang ni. Bapitep namar bakawan man pla. Jisu Palong bakot. Palong balayok ya. Ki brewa kata kaca kabaroro fitep. Ki
Kiyo lang ya kajinget. Man nganget kamba baka kayo kapan klanya kajinget kajong Jairus. Kawan ka kubor baka kun layam hada kapan klan namar kani ka kena. Kani ka brio ka balapang kalas nem kalayo kia. Aku apa no fi Jairus na no. Kani ka brio kawan ban ketahi. Kayo kia. Lada uniu brio le ketahi ma upat on jiayu tarai. Namar kani ka kentai kawan ban ketahi Jisu kayo kia. Lada Jisu hi ketahi yano kan jiayu tarai. Dai namar katat Jairus uyalam. Wan lada kio nai pendiksyu. Uyalam. Namar balai yo. Lada tangki brio ki basuan man ketahi yo kia. Lada ketak ma ulete ki kamba tikena makan jiabet. Aku apa nai mensim hane kapol. Iwei piwei hane ka caka. Wanam sakot tang habangan. Hagan ka chanmet ngaku apa no. To shemye ka senjam jong ka jing slur kan. Ngini yang hagan ka pol na ka caka shong ka jongi. Ngini leit hagan ka pol hagan mani yo try. Kadba ki worship team ki deng wan hagan ka pol. Nganget lembaga ni kecing keren hagan ni kapol mentah. Try udan. Man keren yang ni. Ngishim na em kata senjam jong kecing selur. Ngishim na em bangiyat nya em sakmat. Ha kata kecing em kejong ni kan. Ngiyat nya em sakmat. Tu ngini yet ya lade hagan ni kapol. Dei nama tau pol upenon kambha ya kita hakishiti kejong ubarabu tho. Tu yet pi ya lade. Tengini yet haganika janbiet yala dege. Palong ngadai brio berselur bersemi ke senjam. Ne ngadai brio pasakot ay kajuk ke bentang. Ngange harai ngasakot aju namal ngamlut bersemi ke senjam. Dan nak peleng jong pipi mut bersemi tang ke senjam jing penbaptisan piang de kata melalong kata try wong tang kata film dut entah jong ah. Ketar kan dia hok ya pi. Dan try Quran. Pimnot macam tang si senjam lo ta. Bar pi kuapat bau try un lelot baro. Try wong. Along berselur. Along berselur. Ladam dia berselur kan. Wong ngalang ngah bersim. Ulai dua ya gets me walaban pet nota. Hanai wong sim yang ada kecing lek ran. Ladang ngah sim nak kecing lek ran baki kinum lek ran syur. Ngan sim no mga ka pop baki kinom kinsa baklam pop. Ngan sim mga ka jing bentiu baki kin lat na ka jing sya bentiu baki brio. Kata ka jing kali yang apa dia pi. Ngini mani ha ngani ka por kan. Hallelujah.
bagi nang yang hakan ni kapo. Nasgo hakan ni kacakap ha. Babon na pi. Bunsin pim not ban shim ya kata senjam jang kajing slur. Bunsin kadon kajing kran apo. Kapapan kang no. Ubama no wang naile kata kon kam day. Nakwa panong ya pi. Dot na pleng naso pi nang pe hakan ni kapo kaman sim ko ang sangeno kata kajing di dawai. Ngai ngalapan kia ya jang kajing slur. Nomor bila sukan ma betang kadawai. Pilaklet ka bor jang kajing duai. Asgau hakan ni kami nga challenge ya kata kajing net ke jompi. To shim ya kesenjam jang kajing slur. Shim ya kesenjam jang kajing slur. Dan hakan ni kejaga samla pipim non ber. Shim ya kesenjam hakan ni kami try waktu shim tolong slur tolong klan. Pisu to pidan kami kajing duai lang. Pisu to pidan kami kajing duai lang. Nakot dia pipi laban wan. Hakan ni ka portion ni saya kemat kain pisu to babun sen nga. Piang ngata tien o pastor ngam not ban shim. Kan ini gamit ngi duai ngi dumok itu kiman sim penarta tien kiman sim ka bawan ban on nai sim ka da senjam ngi dumok lot ya kataken tang musim traong kle duai bukti kadang-kadang ka pan am long mga kawan ko tanginya dumok ha kan ka por ka mentaken kita kiman sim ki penarta tien barok ke ni khot ya pi i duai ha kan gamit bakanawan ka man sim ka jing slor gen man sim ka jing slor gen mabon sim Pim not man berat no ya kata. Nomor piang yang ahab yang berat mau try. Wang shem ni kesenjam. Ala pi pim shem nganong ya pi. Pim kalalong ke jingger ku ya ki wela do Abraham anu kem shem la shem. Unam kalalong ke jingger ku you again. Try wang shem ni kesenjam. Shem ni kesenjam ke kon war sakot sajo. Shem ni kesenjam wat ya kan ba be ngim dei jong ni ka partai. Im day jong nega pertai ngi job tiao no yang nega pertai. Wat sakot hakaju ka bentaken. Hallelujah. Mau travel long beslor. U korro tang yaki beslor gen. Hallelujah. Yes. Hakata ka singi don bon ba ki pa ba bayai lambat Jisu. Hare ba yok ya nega breu namar. Ka shem ya ka senjam jong jing slor. Hallelujah. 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 Laba pinang penya nega yeng ane ka por. Pimnot bersih ke sejam. Jam no akan nega sim nang try kan penkongo no ya me. Kan penkongo no ya me. Wanam sakot na ka jo ka benta. Shem. Hallelujah. Kan bagi nang ap, kan bagi nang wan na nega jeka. Kan mapiro na yeng nang penya nega por. Pen kray na ka jong ka donor ngilay man ni duai no. Sa si pangken ngilay man duai. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah, try. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Jesus. Oh, Mikta me pin kya, me pin killa, me pilla na jing yap, meri me ada, jing it ba jing im, bam day hokin banyo, la kulat kulinti, tang na mitra ngayon. Jesus, hallelujah. Mikta me pin kya, me pin killa, me pilat na jing yap, meri me Dan nega por bila ban kloy. jing it ba jing Ya borsit pisuto. bam day ho People catch like a relationship ke bakin jado. Ban yo try ke nega si kriano e ke tong try ngat slur ram ta to me. Ya borsit ke nega mesim le rang ke dong kriano e ke ta. Ikon ya bi bila ban kloy. Oh, yes. Yeah.
Hari kapor mentang ngilai banduai. Ngilai banduai hari kapor nak mentang jongpi. Kita pay nak yeng ken. Ya pim non bersem ya kesejam tu kecik selur. Ngilai duai hari kapor mentang. Hak tak jingat ke jongpi ngakot iposto bantai ken hari kapor. Ngilai duai hari kapor mentang nak mentang kibrio. Kita dengan pay hari kapor nak yeng ken. Ngilai duai botrai pen kia ya pi. Pen selur. Nak mentang jong try ken. Yes, Lord. Ini dua ini keporam ta. Pinlong kita selur hau try. Pinlong gen kita yai dah kabor pada kecing klan kecing try. Ini dua ini keporam ta nam ta jong pi. Hallelujah. Hagai kerteng pada baru Yesus. Try dah kabor kedok kita namla andai domen sima kau jom ikut try. Hallelujah. Kecing perselek ni jom ikut tu. Begini miat juga kecing ikut kemat. Begini miat juga kecing lak ni kedok. Andai try domen sim jom Try kiki barok kilong ki balak hame. Try polo ngalak benek kiki barok. Dau tahu apa syait bor yang ah. Sima koi. Yesus. Nyerap ni ki kon ki jame ko try. Hoi ke berthei. Kebon ki jing pen syai kebon ko try. Ki jing ele andai try ni ki kon ki jame. In yang hado ka bakot namar ka babel ka ong tan kita ki bi ne. Hado ka bakot kin yo ala iem. Mangada dua ni ker kui pi. Mi pang si tomru. Pinyok kia, pinyok kelan yang ini kami. Ngada keren kenong kenong kecak jingpang kebatek bekom. Kin pek keteriak barok. Keren lagi cipen kia. Pi kita bapang kanser, pi kita bapang tumor, pi kita bapang fibroid cyst. Ki jingpang bekom no. Bang usin kai jong pi doktor kiang bagi arthritis, ya spondylitis. Kita kecak jong pi kita usin kai rupang. Ngai try lagi kambak. Kecipen kia jong try ketut. Hallelujah. Dan jimpang kenyang ro, kita gi kenyang. Gi kenyang gi ba long ri tu long ngai try ben kia gi kenyang. Long kenjak hat badat ngai ak teng Jesu. Pen long kia lo do menta. Hallelujah. Dan pedang jobi bidan ke jimpang hap senyuk. Try ben kia api kena khlemat. Hallelujah. Ke bor jo try ke tut api. Pi pedang biok kia. Hallelujah. Kadang kajing pangkan thay, try pen kia ipi kani kapor. Kadang kajing so, try pen kia. Hallelujah, haga kerteng badan baru Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Kadang kajing pang ni doksa ajong pi. Try pen kia itu kajing pang doksa ajong pi. Hallelujah, haga kerteng Jesus mengai. Hallelujah, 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 hallelujah. Kadang kajing so gastrik. Ngada nget ko kerak ni kapor ka kata kecing sok ke jong pi kalong palat ka thar gedung se sadam gedung se terpeng pimnang yo tiak pimnang yo dem ko penwet palat aga kerteng uji su ka kren ba katakan long normal na do menta ka kapor ke jong pi. Hallelujah. Ka BP jong pi kalong normal ke sini ke jong pi kalong normal kan biang na dong sedong. Hallelujah. Try on ki ko slai ngan pen kia kecing jam senam jong ala pen kia dingi pediang. Ya kasi pen kia ke jam try. Ka ding ke jom sim ko kita tang ni jipang barok. Kini kong nak barok. Hallelujah. Pin yok kia yok climb na do menta. Agar tang ke jom Jesus. Hallelujah. Ka jing sok ke jing command ke jom try. Kan long ka badap ko shlai ji im jom pi. Pi ko slai feeling aga men sim try pen kia. Don ke jing ke jing le ke yang ke sem ke jom pi. Try pen kia ya pi. Kadang ke jing sha thombor, kadang ke jing sha leben. Try pen kia ya pi. Hallelujah. Film dan syuk ke jing mong. Pinum dan syuk kejing setting, pinum dan syuk kita kejing tam. Drive pen kia ipi. Hallelujah. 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 Drive kerku, ketrei ke kita je pi, ke yok ke kot ke jong pi. Unai ke kam ke berthamai pi. Hallelujah. Pi sngau kumba pim dan kam. Drive unai ke kam ke berthamai pi. Hallelujah. Unai ke kam ba. Utrai bengingi syakri dari Jehovah Jireh. Ublay nong pendap. Hallelujah. Kising samla ki kedok syak tengan pi. Pi wat utrai pinum kedok. Lawat saya ki mak jong blai ka hok ka jong pinum kedok. Trai un ai lang tam ha ka jing im ka jong pi. Hallelujah. Hallelujah. Ai ngok trai. Hallelujah. Ka jipen kia. Ka jing kerku ka wan ka jing im jong pi ka teng Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mikta me pen kia. Me pen kela. Me pelat na jingyap Mary me ada
Jing it but jing im bum day ha ken banyo la kut linti tang na me try ayo Jisu nga in yame me in nga ong Jisu nga in yame me in nga Jesus oh tribe and kia when I born slap you be lagi come back hallelujah kan ma bi dan baru Jesus belong nong sin shat utrai un sin shat the team is on me utrai don't know me shar un bi shar ha lada ka no ke shat hom bor ke shala ben ka bor jung bom man ha ka bor soitan utrai bi shar ha hallelujah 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 un ben slap when I born